sa season 4 da ka mensim ka pasyaw kia ngam kwa ba kum ki pajba kita ki henman ki para hang ne po ka bri nyau trep kum ju ki henman ki para ki badai kita ki khun ki hajar hapo ka himalang rin kin sya yalam bakla lane ki sya pen sotu bakla ha kita ki riusim kabu hang ne hapo ka imlang ka salang kajing sya keno ba iba PS ide biru baya lambakla ngim sngau persyu ya kata pilayu ihi kat nusin ngala sya tan hapo sardar kat nusin ngala sya pengat kis tang baha bekut kakut kam pediang ya kata kaong bakam don ya ka proper evidence but ka dismiss no e kita te ngangaj scam bangam dakwa ban pensai company e kita henry ban yang hi ban keren ya kimat ki jura jong ke imlang ka salang jong ke ribe ke jaj benriu jong ki it ki hima nginem la hiru ban lat yakum kita kumba ki samla jong ke jaj benriu ki syat pensengau hangi ba haba ngidon ya ke jingkit klik nam ta ke ribe ke jaj benriu ngila dai lupa ban bu ka kejat siliang syapok jail tingim soper ya kata lada kapur kadawa bat kapur kasya nakaliang jonga ngapdiang sobhai ka bakum kata te hendrai ngam kwa pat ba phi kum ki pat ba phin sya elam bakla ngam kwa kadon gejing ong kadon gejing keno kadon gejing kento nakaliang jong ki kato kaningut nakaliang jong ki dukot jong ka management board nakaliang jong ki family members ki jongki ban yo ban pensotu baklai ki pajba da ka baong ba ba PS u yelam baklai ki kun ki hajar ngasu kwa ban pensai tang kani haswa bangin move sya upajba lani haswa bangin move sya ka discouncil ngila don gejing syong perkat katu kat ni ki para samla rengkat bat kiri urang ba habaya dei bergejing siau kia ya kata gejing wanra ya ka but sensyar mender hapo kahima ka jongi bat nila ban ong baka hima langrin ru kadai ka sibenta jong ka jaj penriu tela dangi duno ya ki it ki hima hapo ka rikasi syai ngin singan kata ka ri ka jaj penriu ka jongi te dei halor kata ka nongrim ni snau tu ba ka jing wanra ya ka but sensyar mender hapo ka hima langrin da ka ba phia ya ki bor sensyar haki ar benta ni kom kita ki samla bat kita ki riurang ba ki badon jingkit kli ngim ngaula ban pediang dalai leiru ya ka bakum kata ngila rai bangin lek hakmat jong upat ba bat ngila lek haka khat riu tarik hapo ken sosan khat nyau tarik hapo plang dilon ha ka ba daki hajar ngut ki pat ba ki tut ha ka tei ka jing pensai bat ka jing pensotu pat ba nakaliang ka jongi da ka general meeting rengkat ka jing ya rally ban condemn ya kata ka divided authority kata ka but sensyar mender ka ba implement ha ka wei ni ki hima hapo gari khasi ka balong bat ka bala sedang menta hapo ki hima langrin ni condemn persya ya kata ka management board ni condemn ya ka jingle don bor jong sim da ka ba thau ya kata ka management board te lada ki dukot jong ka management board menta ki keno baong ba uba PS marwei uyalam bakla ki pajba te wat ju keno ya uba PS hanrei bu jingkeli ba hato yalade haba pi lek pensotu ya ki pajba ban form ya ka management board bat ban penram ya uba PS hato pi lek daka sur jong pajba ban pensai lengba kajing pensai pajba lane pi lek kom ki nong tu ki nong lute kom ki mensono syaki ying kisam rengkat bat ki bai sana ki bai biskit ba pi ai na benta jongki sakawai nga kwa ru ban kentu hang ni kalong wat sim kabu se tang namar ba ki pajba na snong jong ke himalang rin ki long ki briu ki baduk ki bajenjar ki bembiang ka bela ka sengi pimut ban sim kabu no ingi da kata ka rukam ngangam la ban pediang ka bekum kata lata POE ba ki pajba na snong ki kun ki ajar pok ke himalang rin ki dang long ki briu ki ba sadin ki dang long ki briu ki ba syam jenjar ki dang long ki briu ki baduk to se ngin ya persang ban ra ya ki syaka wei pat ke benta bangin kentiu ya ka imlang ka salang rengkat ke jing penek ya ki riti ki dustur hapo ki it ki hima om bangin ong ban snai ka management board bat ban yo nong tang wei arngut bat ke jing siau kia ka bangimi hadin kalong ba hadin bangi yo
ia ka RTI. Amdai bangi keren thala klaim ke jing pensisa. Ngiyok da ka RTI, bat haka RTI ngilap bang ngim syam don shu ia ka hima ke jongi. Mano bum syau kia habang ngiyui ba ka hima kam don shu. Hang ne po kejat beriu. Ngim don shu ke hima, bat PUI bat pisaki ba la tho syai kedar pong la release ya ka pisah jong ka lan compensation ka pami na kejing ai kendau sa sorkar ban sna surok la release ha ka management board te ka basyo lingo kalong ka jingkeli ka bangibu syai ka himalang rin ka don. Ban ni UI ban ni sakiru wat EEM jong ka elaka hapok ka KHDC ba PNCM kom ubriu bodon jigit kli u pensyai hang tu bat Ukraine menah ka tu ong ba at least ka bor jong ke hima lani ka authority jong ke hima kam dei ban serandar no hagi wei pat ki komiti tingi so tu syai ba kini ki kentin ni so tu ba ka kata bat ka khia du kata-kata ka kata bat ka khia du kata-kata ban serandar no ya ka bor ka ikhtiar jong ke hima sya ke komiti ka long ka babakla bat lada kom ki kun ki hajar ngiu i ka bakom kata hatu kam dai ka jingkit kli ka jonga bat jongki ban ya mi syakamat bat hadin bengi penlong ya ka public rally ka public meeting ha ka khat riu bat khat nyau tarik ngiyo ya ka jing ya soi pat ba ban khliap no ya kata ka but snishar mender ya kata ka management board da ka sur jong pat ba ka bangiyo komba khat aspa tam khat lai spa ngut kita ki klik senrang khat prasnem bat balingi paksan ya kita ki klik senrang khat prasnem namar bakat kom ka akarul jong ka himalang rin kalong ba pang kita ki klik senrang khat prasnem ki don ya ka hok ban jet bat ban thungs im ki don ya ka hok ban penrem la ne ban pen klems im ru haju ka por te ni siau kia si benta ya ka jing persang jong ki ban ya lambakla suong ba let's say itai MLA ilong ibriu ba bahabat iba jensur mensim bat iba jamnut banda dei gibriu ki bamlasha ya ka jing yalam bakla ngatrai ila dei ban ai da ka jubab ka bateng persya ya ki ha ka baki keno baon ong ngi kom ka seng samla ngi kom ki riu rang ba jong ka hima ngi let sau pat ba da ka boong ba ya ka ni ka jing phak soi do MLA ngim syam yo ya ka bakom kata ngim syam keren ha ka bakom kata badla da phim ngat ya kata snap kidon kijing pensai leng baki social media news channel ba pero phila ban yo ngau ba ngim syam penmi ya kata ka ketin ba ila da MLA pat udon ya ka jing snau khia benong ba kani ketika im kayap chong pat ba kani ketika im kayap chong ki kun ki hajar ngakloi ban mi syakmat ban ya snok tilang bat ki ban penti kena baka hok long trai kadai ban im hang ne po ka jat ban riu kadai ban im hang po ka hapo ki it ki hima ngas ngau ban ai ka jing kerku kerdo bat ai ka jing ku blai kerpang i han kat hadu kini kisngi ngampat ju ya kendu MLA lani kata ka jing keno ka jongki badai ba ngi penon kam ya ka image lani ka dur ka dar jong MLA ba phaksan seki pat ba ka long ka ba bakla bat ngim pediang ya ka bakum kata bat ngi nemle hiru ya ka bakum kata bat ki pat ba bat ki lat patai kuboru ki don ya ka saki ka satar ka sabut ka babiang haba ya dei ban pensyai ya ka bakum kata dengan sup pensai susu sakhendiat kalong ba kitu ki briu ki ba mi syakmat ban penrem ya ka seng samla bat ya ka hima ki dei ki dukot jong ka management board ki dei ki family members ki jongki te komno ken penkesan ya ka e ga bakile ha bakila le ya ka babakla te wat la ki sngotu makna bakila le ya ka babakla te upat ba unyu i tengkren ya ka bakum kata pat kin ngat ong ha ka jing syak penrem ha ki pat ba hari ngi na kalian jongi habangi yang ya kan nongrem jong ka hok baga jing sisa ngim don kanu ga jing sngaw per ngim don kanu ga jing sngaw red mensim ngim don kanu ga jing sngaw benyau haba pi kentho haba pi persang ban keno ba ngilong ki ba komta bat ngile komta ngim don kanu ga jing sngaw per bat
kajing kenok ke jong pi lei ngi dang long ke barit hakmat kajing yat lenti ke jongi ngashkwa ban keren ne kane khnang ba ki dukhat jong ka punishment board ki family members jong ki di ban shai bat ki di ban sotu ye kane habangi mi shakmat habangi yang ye ka nong rem ka bangi yang ka long na banta ka hok bat ka jing shisha kham tam ba ngim kwa ba ka riti ke dustur hapo ka jat penriu leng ba ki it ki hima ki jongi in sha khliap no ngim kwa ba kata ka bor sensar hapo ka jat penriu kin mi arteli dei halor kata ka nongrem nakaliang jongi ngim pendam bat ka khubor ka basai ka bangin ai saki patba no sosnong ka long wat nomret mensim yang ha ka nongrem ka ba phiang wat ailat ba ka jingduk ka jonga ba ka jong pi ka jing kerdu ka jonga ba ka jong pi ka jing syam lanot ka jonga ka jong pi insya rongno bat insya ya lam baklano da ki katu kat ne ki riusim kebu wat ailat ya ka bakum kata yang ka nongrim skam hala ka nongrim ublai ru undon rengkat bat nga bat pi namar ba ngim syam dei ki ejan jono habangi yang ni penti kena ya ka hok lok trai jong ki kun ki ti jong ni namar kam mentoy ba pin kersan ya uba PS lani yano ki dukot lani ki rurang ba jong ka hima lada pitip ba kata ka di ke jing mentoy simet jong u bat ka ying chou hanrei lada pisngo tu pat ba ka ne ka de ke jing mentoy jong ki kun ki hejar bat ki pat ba no sosnong mi sekmat se balei pi don kata ka jing sngau bahaying ngabun ki bahaying ki badon ha ketika liang tang ba em ka hok bat ka jing sisa ka dei ban yang om bangan yang ban defend ki bahaying habang ngayang defend ya ka hok jong pat ba om na banta jong ki hinman ki para jong ki bahaying basam kata ka dei ka khubor bat ka kerwo ka basai bat sasisen ngakwa ban pha ka ni ka khubor ba ki pat ba no sosnong ki ba kersan ya ka jing sngau khia namta ka hok long trai jong ki kun ki jar jong ka hima sngau ha wat nomerit mensim lada kapor ka dawa kapor ka donkam ba hadu ban ong ban penti kenai ka hok long trai jong ki kun ki hejar hap ban thap lani hap ban sak sitem hap ban sak syok sak bom pi kom ki pat ba wat nam khuslai nga kren da ka basai hang ne ka long ba ngi long kloi ban priang ya kita ki ai baro bat ngim salia wat lada ba hap ban syong haying bendiru namar ba ngi syong halor ki daw ki nongrim ki basai om bangi syong haga jingdom bat ngi kwaru ban penken mau pi wat ka history jong jat beriu ka long ba upaim tirot sing ong kumno dangla kabayam ban ya ka balong tangkum us imrau jong ki mender dangla kabayap ban ya ka balong tang us imrau jong ki mender hawat ngingim la ban long sim namar kat kum ka riti ke dustur ngim de ki jat sim tang ba dangla yangi bangin yap haying bendi ban ya kaba syakta lane bangin long mrau hala ka jongkari namar beling ong long mrau hala ka jongkari pi ka jing yale jongi kum ka jat beriu ngi yale yaki mendari tang ba ngim la sya lada uni uparari pat upersang pat ban ngut teli ni tega jubab ka basai ka long ba ko ki kun ki hajar jong ka hima wat nomerit mensim ka ka bangila yang nadu ka bastang ngin yang hadu ka bakut bat ka hok long trai jong pi kom ki kun ki hajar ngin yang ngin nem keran din dalileiru bat kita gijing kenok bat gijing kento wat nem pen sengap ya ki bakom kita namar ba kita kilong ki barit abdang gijing yat lenti ki jongi gijing yat lenti bat gijing yat tengku gijing sak kenok gijing sak kento ki dei ki ba kham sir khai bat ki ba kham halor saki we ki benta ban ya kene ke benta takadau kini kim long dor ru em ban ya nujor lane ban ya penno bat kita te henrei habangi don gejing seo khie la gejong gejat benriu ngi don kamru bangin seo khie ban kit kli ru ya la gejong ka it ke hima namar klem ki it ki hima phimla dalilei ru ban wanra ya gejat benriu namar hapo gejat benriu lasno lang hi da ki it ki hima ban la kawai ke hima hang ne po kari kasi ka jano lane ka duno kamut bangila duno si benta jong kejat benriu ka properties jong kejat benriu te ngat harai ba
kom ki kun ki hajar hang ne po ka bri nyau trap kham tam ya ki kun ki hajar hapo ka himalang rin ngangaj scam phim perkhat tang namta jong pi menta ka kenti hanai pi perkhat ru namta ka lawe jong ki kun ki ki jong pi kentang yawai nakaliang jongi ka sang sama nginom pendam bah yangi bangin syong haying bendi, bha yangi bangin yap haying bendi, ban ya ka bangi long merau halaga jong kari. Kublai sibut.